Hadin ka jing penkre jong ki bor sarkar ban sena yak surok ba forlen. Kaban sedang nalat umyam Riboh district ban penyaso syedu sya malidor bat kabala miru ka jing bom ye bej bha kabala miru ka jing penpau ye ka jing persya. Hakikat to kan telik jaka da ki rangba bat kinong ilam. Ki bala penpau bagane ka jing temu ban peniat ye ketika surok ba forlen kadai haki benta badon ki telong umdi jong ki paj ba senong jong senong umroi madan. Ha kabakat to kani gerang ba kilale jiru banu jor ye kani kam syaki bor punya distrik Riboh. Ha kajing pencai kinong ilam senong ki bakentup na du orang ba senong uba lambor lang makri nang tau secretary senong uba banshan scam renja baru ba lumlang makri ubri we nang dikot kador bersenong ha ka arpoi trik unailar arjar sapsau gilong bagidap na kajing sokya halor kajing mi ki khobor ki balong kumba keno ye ki bor senong ba kimsem lakaran AA halor kene kebenta wat haba kata kusurok ke batmai la peniat na kejaga badan katelong Henry gilong pat bagi ni kam landep banyekren ha ubanai naiwing jong snem arhajar arpulai bat pentip ru bat benagaliang jong DC ke Riboh ru ula pha sendan da kejing tho sya ke National Highways and Infrastructure Development Limited bal airu da ke kopi sya ke senong ha ubanai nopra jong snem arhajar arpulai nukong kumurong basnong lambat kini ki parathat stip komiti darbar senong jong kesnong Ramadan kejungi kabede bat jingya lek kejungki ya kaban penmi ya ki social media menen kesengi nakaliang jong ki pajba nong senong jong ka senong Ramadan tenakaliang jongi ka darbar senong hi hakabede bat kini kam ngiladap ya kaban ya lekbu ya ki kot na kabenta ya kaban penkenria ya ka tolong jong ka senong Umroi madan kejungi kabadon akabayat ketika forlin na ketika jaka tina kaliang jong ngi kum ka darbar senong hi bat ka stip komiti hi barok kowe ngilaya don ya kabangin ya bu jingmut ya kabangin litbu ya kini ka jingtho sa UDC kenang ya bakati ka surok kabawan na ketika tolong kejungi ngi kerpat ya ka office jong DC hi baun pelat ha ka bede bat ketika tolong te nakaliang ka dorba ka jonga hebat ki executive member jong ka senong kejungi ha ka arfly terik ngila ya benai bak hatwe arjar arfly ngildep ya ka banelit bu ya kani ka kot sa UDC bat ha ka siterik jong benai bakhat arjar arfly UDC lo resip ya kani ka kot kabana kaliang jong ka senong kejungi ngilit bu ya kani kecing tho na ka bantai ya ka ban penkeria ha ka bede bat kati ketulung jong ka dorbar senong Umroi madan kejungi kenang ba kipat ba kin khamsai bat ban snguthu ngidon ru ya ka ban pensai ha kani kapor lengba jong kejing lit bu komplain pat na kiri rong ba ki ba don ha po senong kejungi sa ketika office jong DC po nong po te nakaliang jong ka jong DC ru ila pha ru ya kani ka jing pentip sa ka PNHIDCL bat ula pha ru ya kani ka jing pentip sa kani ka office na ka bentai ya ka ban penkenria ya ketika alignment ka baya hab ha ketika tolong jong ka dorbar senong Umroi madan na ka benta ka jingyat jong kani ka forlin ka bamenta tina kaliang jong aku urang ba senong hi ngamdon hi kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka benta lada kawan kanwan na kani ka surok ka barim ru ngi na kaliang jong ka dorbar senong ngimdon hi kano bat khamtam ru nang yanga balayalam uban yalam ya ka senong ka thau jungi balada kanyat na kati ka alignment ka bat mai ru na kaliang jonga hite ngamdon kano ka jing persa ha ka bede bat kani ka kam te bat ngada ai publi ru ya kibor peniat jong ke distrik nadu DC ki obsar ki bede ha ketika kam ba ngilayok pediang ru ya kini kot nadu ke siterik benai bakhat arjar arfulai ha ka bede bat kani ke benta ban penkenria ya ketika alignment ngat bahkan numdu ya ketika telong te nakaliang jonga ngasu penpaus ki pajba nong song senong
ba kumba kita ki rurong ba ki baladep ya kaban ya pha ye kini ki jing tho sha ketika office baki ong bangi klemle rum ha ka bidei bat kani ka kam tina kaliang jungi ni pensai sapi ki ba jong ka dorbar snong umroi madan khamtam tei ba cenrang khnang ya ka ba pinsu thu ba ka dorbar snong umroi madan hi ha ka jingelam junga kum rombo snong bat ki bat secretary bat ki member stip committee jong ka dorbar snong ka jungi ngile banle ini ka kam na du snem arjar ar fulai bat ba kini kiri rong ba kim don pat ya kata ya kaba kinwan sa kasnong lane sanga kumurong ba snong ya kabangin ya tliu jingmut ha bidei bat kani ka kam kila suya le be ya ka kaba kidon ka jing mut ka jing tmu selandet na kaliang jong ngi kum ka stip committee darbar snong mroi madan bat ngi sngukya ha bidei bat kani ka kam na kabenta jong kani alignment hakabede bat katulung jong ka dorbar snong mroi madan te ngi kerpat ru bai ki pat ba no song snong hibaro bakin nom su thu bakla hakabede bat kani ka kam namar ba ya ka ka ba ka snong ka jongi ka don kam bat ka ya pendon kam ya ketegi nadu ki por ki ba ngangam patlong kumurong ba snong la kumbasi khatsan arpo snem menswa ngilayo ketegi ketulong rengkat ka jing ai jong ki trai jaka ki bodon hakte ke jaka ni dai kuble ye kiro bat khamtam ya ka ba ngi kermen skhamro nang ni skmat ba kani ketolong ka jungi kandom du hi lada kate ka surok kala banyai na kate ke jaka lane la kalong hakano kono kurkom ngi ngada airu ya ka jing kermen ye ki pat ba nong song snong bang kimdei ban singurit mensim bat kimdei ban don kono ka jing singu dukha ha ka jing jumut jing perkhat ka jong ki na ka banta jong kate ke ngi long ibreu ki ba ya pe ya khmi ya ka ka babha ka babha tam hapo ka snong ka thau ka jongi bat ngimdei ba ngi sukwa ban subat jubor lane ngi su le don bor ya ki kam snong ki bede ha ka imlang kas alang jong upat ba nong song snong jong kino ki bom sem lasnyu thu bha ya ka ne ka benta ha ka ba ka don kum kani ka jing komplain lane kum kani ka jing mi ya ha ki social media tengah kerpat iki pat ba nong song snong bakin siu bha ya ka ba wan sangi ki nong elam snong ya ka ba nginyo ya ka ban liu jingmut ban pensai pedang jungpi ya ka ba ka dorbar snong ka stip committee kala trei kala le ya ki kam ki bha na ka benta ka imlang asalang ka jongi i pat ba nong song snong hi barok ko wei te tang ini kintin hi ba kindian na kaliang jong aku merombok snong na don ya kaban ong na kabenta jong pat ba nong song snong bangim dei ban don kono ka jing snu pher lene kono ka jing snu du jing kermen ha ka bedei bat kani ka kam jong ka dorbar snong ka jongi ya ka ba ngi kum kinong song snong hi ngi dei hi ban yo ya la ka jong ka hok ka benta ha ka ba kum kinong elam snong ngi ya trei ya ki kam ki ba ya dei ha ka imlang kas alang jong kasnong bat ki revenue mah ki balaya wan ha ka khandai terik ha khandai terik mentau benai tinggi ladep ya kawan bat pe harangkat ki trai khendeu bat ngi ki member snong bat ngai rong kumurong bat snong ya kate hi ka alignment na ka surok bat hadu bakot ka tulung ngilaya pei kadon hi kumpasan pho metar san pho tam namar bah ha ka jingi penbe ha kata ka poru na kaliang junga kumrong mas nong ru ngala ong hi tu ki buan sim ya ka alignment balada dei sisa ka ba ka sus ka jungi ka kadon ya ka jing kata te na kaliang junga rong adon ka jing persya te hadin kata ba jit mo balawan ya le ya ketika alignment tila pen i nga ya kata ka benta bat na kata ka ba pen i bat hadu ka tulung kumba san pon ru komentar kadang lai po lendet kumni kalong ka kabam wanra ya ka jing bha ka jing miat hapo kasnong ka thau hi barok ka wei but ka ba kongsan hi kalong ba haba ladon urang ba snong ladon kita kinong kit kam snong kata ka jing tho ban ai sedisi kila te ban ai shwa wat sa ka dorbar snong ro lada ka dorbar kam sim kam hadin baki ai
kidon ka hok kum kinong song snong hanre ban le landet kum ni kam jubha kam internet hero kam i rangba ka snong ka thau ban su bypass ya ka ka bam yaha bat kata ka imlang ka salang hapo ka snong ka thau ho ngitip hi ba kata ka tolong ki pa ba kin kata la da ka ja manu bam ting ya kata ngaru ngabam na kata hi ka tela da kanja manu bandu nong mangahi mangihi tede halor kata bangi saya keren ya ti thai bha ya kani ka kam bakan long ka babet ka babyang bakan num kata ya ka umbam di ka jong upai ba te ka tang kata hi bangin pensaya upai ba lang ba gini ki tolong kubor ba ngina kaliang ka snong hi ngilale ya ka babah tam na banta upai ba kat kabor ka bangi ngila tang kata kum kinong kit kam snong ro ngila don ka jing perkhat ba ngin ai da ka jing tho saudisi ha ka bede bot kaneka umbam umdi te kata ka song ha ka bor jong ka sarkar ka ba ka dei ban le te ngi na kaliang ka snong hite lada hadu ban kata ya ka sus tingila ban kerpat wat da ka fly o baru ba kanum ti ban kata persya ya kate ka sus tangkat dai nga kumu ketisnong ngadon ban pensai kendiat halor ya kinong snong kat kum ka jingmi ha glak pathai ko bor menin kesngi ya kesnong umroi madan ha ka bai dei bot ka jingwan jong kani ka bypass furle tena kaliang ngi kum kinong snong ngilap persang hi ngilap perkhat ban le ka ka babahatam po snong ka thau ban ngida donru ka jing yesong nantu usnem arjar pulai kumbala ong deirang ba snong mene ba ngim ap hadu bandawan kita ke revenue ni ngi maria bana hadin ngi jing tip bakan sangat naka tolong umbam umdi te wut ngilaya syong da ka executive committee ban ya keren halor kani gamat tedep nang tang ngilara ya ka city ha udisi hatu ka por udang bat sar arpit upadia langam bakla te ngilalira ada kata mesti ngomong orang basnong gitu gitarik balabu dorong basnong bat klem pen slem nang kaliang bisi receive ha ka sitarik menai bakhat ar hajar ar pulai bat ha ka khatsan tarik ulapan poi sya ka snong ba ula depha sya ka NHIDCL ya kata ka jing pentip ya ka ka ba ka dor basnong kala dep ban tho te kat kum balaang dairang basnong na kaliang ngi kinongkit kam snong ngi habut ya ngi hab belong ki barenti habaya bat ya kam snong kam thau te kumbang ram snong lada kaya na kata ka existing ka barim ru kata ka tulin kumbang tip menta kam lelehi te lada kaya na ka bathmai kata ka alignment ka bagisim ru am lelehi te habakala laj ya kata ka property jong ka snong kum ka umbam umdi ladep ban ya keren ngi langsung thu bakal laj lupa ka klem kamde baka ya na ka umbam umdi te ka syong sa kita kitrai jaka ki baydon jaka sata lakin ai ne kim ai kata ta kitrai jaka wala ka ha makna hapo uput usam jong ka dor bar snong roi madan ro na ka liang romba snong ite umla he ban lek khang persya ya kita kitrai jaka tebat ka basngau lengo ya ka dor bar snong kat kum ka jingmi henin kesngi ha kitelong kubor ba bala keren hi bala lam khamar ro dai ba CL mashiring ban iba timar banyak bala keren ro ba kita ki bakit kam snong kimdon ka ro ka bakilale hanre ki klemwan shwa ban ya kendo lenile ban ya mir jingmut kum kire rong ba nong song snong ban ya keren bat kita ki badipet dikmi ya ka snong ka thau ki klemdon kanu ko ban ban ya phliu jingmut kumno lale kumno hagabide bakani ka alignment ban keli ban portho ya kita kinongkat kit kam snong ngila persang ban ya kren UDC om tang kata ban pen kenria ya ka alignment re kumno ban pen bhasu su ya ka ka bakal adon lupa te lada manta kita kinong komplain lada kiwan ban ya konsol mo ngan ban bang ya kaju kinwan ban ya konsol ka snong le se manta kandon ka jingi ya kren la banwara da kita ki bor sarkar ki bedai pej lada kaniat katno ka jingjingai ba kanom kta ai ka tolong kadai kata kalenti ba ki dei ban le lada ban yakren suwa
hapok ke senong kathau ban ya teli ke we kumnung ini le ban suya khang persya ba ladakan wan nang taruk ke dega development hi jong ke senong kathau te ladakan wan nang nu nang nuruk ke dega development hi jong ke senong kathau ban suya persya kumni ba kanum wan kata ke development temut ka ke banja yangi menta te hoat kan han reina menta ki khun ki hajar ki jongi ki balasai la sisngi ke banja ni de ban yo i bat ba de ban perkhat ya kataru te ka khendiat ka long ba ni dang don ha pedeng ka jingi kren menta ba kumnu ban le ban pen bha ya kate ka telong ladakan wan kata kat kum ka alignment ba kanwan kata ka furlin nang don ha pedeng ka jingi kren te ban ngimpala ban lum ya ka dorbaro mo namar ba kadang don ka jingi kren hadin bal adep ban ya kren lada kala bit labiang ngidon bangin pensyai pat sopai ba ha ka bai dei ba ka umpam ka umdi ria mentai ha ba kadang ki balak ban batai ya ka environment ki banglak ban bantai ya kata ka jinglong jingman jong kemaryang lada lek katno ke jingjengai ka lak ban kta ya kita insania apo ka sorkar bakan tip ndre ki ka ke ban kaliang ko senong ngiladap bu ya ka komplain ko mal penpau ini kinong elam senong sekamat ketang skokwa ban penpau bangada skokumen hiru bagani ka alignment jong forlin kayat na syarut jong ka senong ko jongi kita udah nonong ko blesi pun Naki ek serba senang ublabat teng kumunong alam senang senam ajar sepo jangan dan penicu ifiki Twitter mo sosial media ngalong ruas kutip member jongka neka bodi ka bertemai mentah ta ka bodi ka kam jongka alignment ya ka projek jong ka forlin ka balapan kendiak na setesa sharing lum di kumuwe ni kinong alam senang mapen pau ya ka jing sngo komen haduk kata-kata Namar haus nam ajar sepo ke bangabat kumnong alam senong ru akabawan geni ka silong bypass ki riurang ba ki bolong kilong kepa ki pararang ba senong ki lek kat balak ban shift ya geni ka silong bypass khamsa kendong jong ke senong serut senong kai kata ke jing temu ba kadon kum kata jing mut namar kam don ke safety lada kan wan ki kali ki bayat bun teliha kejuk kepor tukumta ha tu kepor ngaten mau ba ki rang ba senong ki bolong ki rang ba ki lelek kat balak ban perlat no ya ni ka existing jong ka NEC jong ni ka surok ka bangidan menta te hamroi madan la pan kenria sa kham sarut jong ka senong namara tu kepor na sete liang kampat don jing don sam ki don tang kat tu ni teliki yang sam te hakabri pat ba kini ka alignment jong ka forlin menta ngapen pau kumuwi na kinong senong uba berkat ya ka lawai ngalas ngudon bok sibun ba nakaliang jong ka GCL mo kabala sim ya ka alignment na stesa karyang lum kawai na kalong ba kala sip sisa ya kinong senong na kajing saw accident namar ngiyui ba kani kalan ka bamanta ka school landmark kadan hangtei kabalang pedestrian ulun sei kadan hangni ka school pedestrian umroy kadan hangtei ferendo kadan hangtei kalong kajing ma haduk kata-kata lada kani ka forlin kan wanang ni ki kena bat mangaru ban crossing ya ka ni ka silong bypass watang artili ki kaliru klasimpor desan 10 minit ban hap up dalki wan ka juk por ti south li ki kali kin wan le ti kalong kajing ma haduk rata bat sukwa ban ya thuru hadin bawan kani ka silong bypass sangut ngi ladu ki mensim brio ki bolong ki try senong bat ki wei ki para mensim ki banas sabar senong bat sabar jelaru tang nang ni napo madan football umroy hangdu hangte po daki phongot ki ladap ban du no ya ki mensim ki bakodor ki jongki ti kani ka alignment jong forlin nakaliang jonga ngapen pau jing smo komen hadu kata-kata bakal like ya ke jingma ka ap hakmat na ta ki khun ki ti ki jongi kalawai te hakabedi pat bat kata tolong kum malap mi sosial media